Mynjur noh ka Inter Miami ban wanrah ïa u Casemiro sha ka klub Inter Miami bad u lah ban ïalehkai ryngkat bad u Lionel Messi. Bad jubab kylla u Cristiano Ronaldo ïa ki jingshah kren beiñ kiba bun tam hadien ka jingïalehkai jong ka Portugal pyrshah ïa ka Congo. Bad sngap hangne kumno kren pyrshah u Gavi ïa ka Real Madrid halor ka jingsoi player ka jong ka bad u ong ba ki tieng ïa u Lamine Yamal. Te hashwa ban sdang ïa kane ka video, nga kyrpad ïa phi ki paralok ba phin sngewbha ban subscribe, press ïa u bell icon khnang ba phin ym miss ha ki new update. Bad haba ngi phai na ka liang jong u Casemiro, u briew rangïalehkai jong ka Brazil bad Man United, hadien ba u la kut ka kontrak na ka Manchester United, la ïathuh ba mynta ka Inter Miami ka la mynjur ban soi ïa une u rangïalehkai ha ka free transfer. Bad ïa kane la pynthikna naduh u bnai March. Bad kumba ngi ju ïohi ba kine ki rangïalehkai barabor ha baroh ki por ki don ha ka liang pyrshah, namar u Messi u ïalehkai na ka bynta ka Barcelona bad u Casemiro pat u ïalehkai na ka bynta ka Real Madrid. Bad mynta pat u Casemiro la ïathuh ba u kwah ban ïalehkai lem bad u Lionel Messi bad ban ïasoh sha ka project ba don jingthmu jong ka Inter Miami. U Casemiro u la kloi ban soi ha kine ki taïew ki ban wan hadien ba la dep mynjur ïa ki kyndon bad la ïoh ïa ka jingbit ban sdang ïa ki kam kiba donkam. Bad ha kine ki sngi ki ban sa wan yn sa pyndep lut ïa baroh bad ka jingpynbna kaba pura. Te paralok, hadien ka jingïalehkai World Cup ngin sa ïohi bad sakhi ïa u Lionel Messi ryngkat bad u Casemiro ba kin ïalehkai lang ha kajuh ka klub, kata ha ka klub Inter Miami. Katba na ka liang u Cristiano Ronaldo pat, hadien ba la mih shibun ki jingkynnoh ïa u bad ïa ka team Portugal, ai jubab syndon u Cristiano Ronaldo da kaba u khlem pynsngap satia ïa ki jingkynnoh bad ki jingkynthoh ïa u bad ka team Portugal ha ki rynsan social media. U Cristiano Ronaldo u la ai jubab da kaba u la post ha ka Instagram account jong u bad thoh ruh "Always United", kaba mut ba ngi ïai tylli beiñ. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Gavi, u Gavi u la ai jingkren halor ka jingsoi player jong ka Real Madrid mynta ka lyiur da kaba u la ong ba ngi kmen ba u Cucurella u la leit sha ka Real Madrid. Hynrei ka Real Madrid kam tip ïa kaei kaba kan leh ban pynsangeh ïa u Lamine Yamal. Shuh shuh u la ong ba ka Real Madrid ka la soi player tang ban pynsangeh ïa u Lamine Yamal. Ka la change ïa ki fullback ha man la ki snem tang ban pynsangeh ïa u Lamine Yamal namar ba u dei u best player.